halor ka jia khuntma hapdeng ka Iran Persia ia ka Amerika bat Israel kari Iran kalapan bena bakanom treban pendam hakmat jong ka Amerika daleleru bat ka thong jong ka Iran kadei baka Amerika kan pendam ia ka Iran ka ong baka Iran kadei ban job Persia ia ka Amerika bat Israel ka Iran ka ong ru baka Iran kadei ban yo ialah ka hok halor jong ka jingsya penyabeng jong unong yalam jong ka ukam menei ka Iran ka ong ru baka yakun ya ka hok lajong harengkat ka Hezbollah Hamas Henry nagaling jong presiden ka Amerika apat uong baya ka Iran kinsa penkuit tang haki kendet tayo mano ban job hakabakot habagumtei Israel bat Amerika ne Iran.